Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Hill Farmers Union jong ka Southwest Khasi Hills District haga jingalam jong secretary uba rempang kharkongor kala herban ai kublai ya ka DHO jong ka Office Horticulture Southwest Khasi Hills halor ka jingkloy jong ka ban yarap yeki dongrep jong ka dong ka thain Southwest Khasi Hills District but kumjuru ya ka Deputy Commissioner jong ka district ka kongsi kharkongor ka bala kloy ban ngap ya ka jingo jingnam jong ki pajba ha ka bayadei bat ka yo ka had bakala ailat yeki board district bakin pleno ya ka yo maukerwan lamar bakum bakalong ka yo maukerwat kadai ubudlom jong ka khai pateng jong ki nongrem bat kumjuru jong ki pajba jong ka Southwest Khasi Hills District hagani ka sngi na kalyang jong ka Hills Farmers Union kala airu di jing ai sngob ha sha ka Deputy Commissioner ka kong sik har kongor da ki jhor bat kumjuru sha ka DHO jong ka Horticulture ka kong shilla long ki nongrem ki bana ki nong kandong dong ki dana ka containment area kimlabat ban sim gine ki sembai kami mut ban sam free dai don hi ki shnong la shnong sau shnong long banila chwa ni ga lockdown ni la ban sam chapine ki nong rep dai ngas no men chi ka dai e ba iba aram khai iwan hang ni office te kalong kumba long ba biang e belong ba ila simkiang hadir bala ikren lagi kan ko ye gini ki simba si kinong rep tibila simkia ye gini rakam ban penpo ye gini ki samba hadok khatlai shnong mo hadok khatlai shnong ti kalong gijin mentoy ye ki nong rep ro ba pajak long ba kamtang gini ki por ba kimlai banwan shanin ba rampai la ye la stom la kitkia ban penpo ye gini ki samba sha gini ki khatlai shnong wat nang nero nginsa ai biang hi kat ba dang don hiu sambai ya kini ki kol krap pada ki ban thum na do akos sha ki wei pada ki shnong ki ban ni klempan sa mangkani yaki nong rep ru ngan ngan pensluriki bakin nang rep mo menta teng apakah perthai kalau kumli bakin wan chaki yo bakin dia yakin ki marep jukiru kalau ko bishitom hendrei ngakben ba dakane ka Farmers Union ke don menta hangi po district jungi bat ki kumbakila batai bagi rescue ki pelat im mo rescue di pelat im ki farmers baki let ban lum ni kini ki tiar jongki bakin yo wan day hakane ka haki yo hashlong ru bat hangni ka farmers market ka bengila a yaki bakin pendon kam bat kaniru ka yarap shibun bat kinum day ban du mensim ngakwa yaki nongrep ru ki di ban yairep yaki churjuki nang kiru ki dio ay kata ka livelihood bat ki di ban trelang bat ka Farmers Union kadang baki kila ban nang di yaki marjuki bat kanang ka jiyo juki ru kanang kiu she drong kila ru ban yang halaki jong ki jat di kumjur ngasno ngu yiki Farmers Union baki kumbakila batai bentan kila batai baki let shim naman laki shnong bat teng ki nongrap juni ki don ka jingstom ba no ka shnong juki ka bajingai kumno ki yok ka kali ka ban yo ban poisi yo ban penya ki mar juki re baki jingdon juki Farmers Union paderu nga kemen ba baki let shim ki jur juki na do national bakin nangyarap ka jing pendi kumjuru kumbani layak keren mentan bat di kini ki Farmers Union nga kenturu ya barakat ki farmers bakin wan chakmat bakin shim you new injection u vaccination but undi u vaccination undi tang ban shu yada yaki no uni u knyang corona u bala 1 per step palat hakani ka second wave but nga kentujur yaki bakin wan chakmat lingba ka Farmers Union bakin ong ini he ki kwa bakin shim inject ni na ka bor sarkar
ni kloi ban let syakanu nu ka jaka baki ong dan ki chnong ki ba ngala yo smo bentan baki shitom ban wan ru ki de ban chu ong ngi ban ngin ban biang ya ki kali ba ngin baki dio ban wan ban shin yu ni unjek ha ka jaka ka bangila bu di na bentak ka district nga kerpat jur ba kinograt jungiru kinom long ki ba syai hadien ban ong ba ni kam yo ban ayu ni unjek baru di tau di unjek ubala ban dai ni knyang jipang wala ban dai ni namar naki dai ni nu knyang jipang banginum yo ru dai shubu dingi kum yo ni jipang ru dei kan dei ubajul but preventing na bun jat ki jing shitom kum bangilayo i po tv ki bun ki brio ki baklam let shim inject you ni kinda yo du jingpang ki kham shitom jur ki let cho hospital but kum ta ter Tengah ai mensim ya ki norap kemudian bandu mensim aku begini ki por aku bede ba biskot lang kami kambun kini ke juk aka area ka jongi kum ka mau sepeda bat fat ki mau saw tengah ai kerban ba kecing job jong ki norap kemudian bandu mensim bat ni kum ke hills farm ni nyatre shitom mit bat sengi ban penbiang ki kali ni ki karpas ban di don kam pa kum bang yakir ban dan bisim ta la kloi bang ai ki karpas dan kam lat ki jor jong ki norap nang bakin laj bandu ki per ni tengi ai mensim ru ya DHO ibala ai mensim show ini kum hills farm region bangil ai menta kulongkum kedak kajing ai subha na kalian joki seng norap barfat ibala ai donation contribute aku ide bat kai pat ni kum ke hills farm region ai kublei ya barok ki officer ki balai trainee bersni ki penbiang ya ka district hi jongi barfat koi kublei shibun nakini tepat ya ki nongelam jong ka circle ki bahap apo jang ka mokra blok ki nongelam joki ni sinong buker aku menyaksikan bagi manam di sini mata, nak kalian berterus kombarnian ru, kalau sini ni kesenjam, kalau cepat ya baru kita harap kita ijek kejongi kita apa kesatuas, dan ni apa kemokrat blok, bangin persiang bangin late eye, ya ke injection, kumpa sarkar ka batha ingin wipoi, amdai ban penbori no, Andre kadai ke jingpa, jong kaying kasem jongi hi, ya penyada ya kaying kasem, bari ikut kiti bari ke baik patwan jongi, kumpa hi.